namar kata banyak snow but the voice of the people party. Kita matli form ke bangilawan ra. Kawai kerong ping, kawai kerong jengam. Kerong ping gadai nam tak itu ke balak banong ki nongkit kam. Kerong jengam pak gadai tangan tak itu basko banong khot. Nagi bandon por banyak kit kam haka party banyak longkum ki nongkit kam ki nong tre. Tenan tak ini ki balak banong kum ki nong tre ni abu kador sispa san pau tu ka sisnam. Nakam tak ini ki basko banong khot san pau tu ka sisnam. Kani kepisah kani rapan kersian ya kani kejingat linti kejing. Ngingip kuat bagi hespa kan kersian ni. Ngi kuat obo beduk berin beriau tu sipau arpau tengah. Dan reha bekut kejok ke sipau arpau tengah. Ngakan mau yau kandidat ubai kun persyak yang lagaseng NPP. Mo? Ubadawa banga. Ngadai ban pensai patbak. Yang katu kepisah ke bangilum hak katu ke berti berat. Ngas ngong kumno ka kita ki hespa. Mo ki kuslai man yang ke berti berat jang ke PPP. Ngi kelembu yang katu ke berti berat. Namar bangi dawa bangi, dai namar ki pada kyong don kam bangi ni senyang. Ngangau nang ni sakmat lagi nembu tang ke berti berat. Don ki pada ki wangai pa arden pilek keleng-keleng. Nang ni sakmat don ki meeting he. Bos don nak sentek. Man pendap mendai tak itu berarti berai. Kita kibri kira lenga. Laya bakut ka job ka tu ka sipau. Arpo teka job beduk ubarit beria. Ubai daga download ka mensim ba daga jingkmi lenti ba voice of the people party kan yeng nanta kalawai ka basingan. Kan yeng nanta ka jingkermen ka junga ka jopi. Kidon sibun ge bangi de benle. Ngadi thuak pi ngalada kwa ba hagani ka kenti ka pamantang ila de banla banwan ra e ka jing sicha. Hagani ka kenti ka pamantang ila de ban penkot ikini ki kam pamsa ki kam lebor menta ka thungkam ka thungjam kam nang ka khoi ka basuba kat sabapai kibriu ngi isne kam kontrak kam supply ru myo shu la yo sang kibriu minister ki bahi ki basem lari ki badana senda jonki kam kontrak ru la train maki supply ru train maki kam sarkar myo train kam la jong rum dan ninti shaingen pai haba ka sinchar ka khadar ka lalong ka bangsa ba ka bamdan ka jingit kai terima kata ka dei stang ka jing sru thu jingi pat ba kala nama bigi badan ni menta pila snow day ban ayam ka ketiga diam ban pen klanya ka voice of the people party ni kwa ba pen i ya ka jimenjur ka jongpi te kom ka dak jong ka jimenjur ba manga ka ba ya snow ya ka jing penshai ngan pinya sono ba ka ni ka seng do menta ka sni ngan long no ka khot ngan long no khot jong ka ni ka seng na do menta ka sni khnang ba ka ni ka seng ha ka ni ka shnong ka ji ngan trai la hai jong i bori barit ngan trai hai jinga hala ka shnong ban pen klain khnang ba gin yo ya ka lawai ka ba shngai lapidon shano na ka ni ka jingalang kai ka ba kwa ka long la la pi kwa ban peni ba pila menjur pin yeng ni ki jaga shong ki jong pi pin wan shani shakmat ban peni banga ngakwa ban peni so no yeledi ban ka ni ka party namar banga peni so ban ka ni ka party mut karai ki jinga kalong bangan leye nang tagi longdin ki mandin ki balong ki khon ki ti ki junga ki jumpi bat hangta ka jingkerman kanwan bat nang ni kan sawas dui pat ki snong bagi patba jong ka izan taru mentai kelasang ban smuthu ngatip don sibun ki bakwa ban penyeso bani tang ba kidang don haka jingti balai kiti namar pagarang sa kabil yo ngasa set no kabil ngadi kontraktor namar bang empat don yeng yo ngam yo yeng yo ngasa penhiar keput how tau emily ngong ipi ka voice of the people party kam kwa ban pinyeso khot ya kita ki priu ki badang ting ki basa te marau ni kwa ban pendrung khot ya ki balai lut ki bang pat sa te marau ki bang pat de ki priu jongta lani bangat sa te hakane ni kwa ban pinyeso egi balanyo tengah kwa ban peken yang ni pos nong sok kompor kan numut ki badang lain tikinwan gen sa kamat ki badang lain kitong wala sa te marau te ngenom lah banong ye ndai ki balanyo ki banting ki perkhat bet ye ki khon ni te bagalawai ki kon kenwan lang shane shakmat pinyang ni jaga shong jong pi pintur lang shane shmat kom ga dak jong ga jimenjur
bangin pineso endi bak Voice of the People Party. Tengah kerpa di pi bapin jeng, bapin wan, hangni mat nai tur than tang hangni. Ya hak tong tu. Kita ini bilang setai ru selu. Kinwan lang sini. Kibalai lut kinwan, kibala syak tiam rau, pin rai mapi. Anong don bala ban pelak yapi, de mapi hidala di oban pelak lut. Ya kata ka jinglong merau. Kita ini bilang setai di bas yo snow yang jemput saya. Niam nai banting. Habangi rai ya kabadai ngim dan kam banting ino. Nga sikren. Ngong yaladi nga sya haga jingpuni haga joblay. Ngam ju sya elam haupat ba. Syaitan ki emali ki nami khmat pai ba ki bong ni ngati de pai ba ti bokwa nga bangan dan naga sarkar. De pai ba ti nga bokwa ban phet seng nong em nga ngong an yala mangai pai ba. Yaladi ngan sya aga jingpuni haga joblay ngan dwai ngan ya sai joblay bonai ga jing syai bangan syakri ki pai ba. Te kalong ka maslutna ba pleng dang bun wat aga ni ga snong ki banong lai lut aga jimut khat bat bangin bu ya kata ka thong goji bangin pineso bat ka Voice of the People Party bangin on ra ya kata ka jingla ha kane ka constituency bat bagita ki he spa kin snotu ba ka pisa kanong na banthau perthei kan sapoi ka por kombalong hanong krem kombalong hamolai hamar pleng mata ki babun constituency kyong phionai pisa ngi shembek kabur hau pra Kataru kadewan rung haga jimut ke jikhat tang koi ngino milik pan den bani pan de kalong ke bamde tengni ka por ngin ap segini ke brangwan mo sagani ka jaka banginya peni bangiru ngila menjur banginya penyeso bangino gil khot jaga Voice of the People Party ngine sait bau blay malagasi ngangan duai nam ta ju piki pai ba pi duai nam ta ju ngi kinongelam bau blay bat scamming bau blay un aiga bor bau blay un aiga jing start ke jing shempam barba sai sin ngin monra ya ka tagal lawai ka ba pranai ka ba shngai nam ta kilong din ki mandin ke ji te khublai shibun ya fi baro ki blai wan shigani ke jingang blai shashkor ya ke jing penshai ya ke jing batai ke jungi bat nagaleng ke jungi ru itwai malagasngi bau blay on ai yang i kata ka bor ngelaban yang scam on te song apreng jungi ki dongelam bani joy bo bli on seru na man lagi constituency ki priu ki berang ki jingkit kli ki priu ki bakwa mana ki jing shakri ki berang ki jing it ka basur yo patba bam dei tang ma chu pinbit patba ban job election ngenum pinbit ngin kren walar ka ru ka ktin ngin haban kren ban pinbit ya kari baga chakri tukum ga dak jong ga jing menjur na karpa di pi ki bapoi sagani ki jang ba ki bawan ban tur ban yeng hangi ban pri banga nalu ta si ka khat khandai trek jong nai lor ngala rai ban pinya so yeledi ba ka Voice of the People Party kan long ka si sa jingmao ya pi ban ngiru nginyo ban bu aga jingmao jing bangilawan ban plong ka jingalang penur khot ban ngiliyo pon ngot kebala penrung khot shika party ki jing hagani gasi daga jing sotho shimet ndai daga jing pha jungno te kum gadak jong jing menjur akar pa pi pe pinya ra langi ti jo pi